Mentakas ngi perlok ngan man rashpi ka kubor. Om dan jing mutsu ka Iran bani keren yesuk bat ka US. Tungin yesngap. Ka Iran hakan ka por ka lapan pau bakam kwasyu bani keren ya penbej bat ka US. Wala ka US kadang persyang ban wan sya ka meja keren. Pen senge no iya ki kenrum kenram hakit hany Middle East. U Presiden jong ka Amerika, u Donald Trump, uloong ba udang pa iya kinong ya keren sa Pakistan naka pentapan ya keren halor kecing penkut no iya katma kabalatap iya katay katany bat kabalapan ki iya ki yau ki hat jong ka pertay hakabau lapan kan mau biang iya ka jing berngam ban tumbor iya ki lat pan mi boarding jong ka Iran ladakam la ban pan urlong iya ka jing ete soskular hadin ka jing ya keren ban nengkong ki lakut klaim dadan ka jing ete kular ha Islamabad hakabasdang jong uneu benai baro arliang kelai keren ya kajing keno halor kajing penkeng ya kajing sengat ma kentup ya kajing kem jong ka US ya ki jahat kit mar jong ka Iran hakastep jong ka sengining kong hakabau tromulong bak persyang ban light na kajing hang jong ka US ya ki kat ling jong ka ri ngimdon keno kajing temu naga benta kajing ya keren ka babot bat ompat syam lasim ya keno karai hakabayday bat kane laong unong aikten jong ka tanat kambari u Ismail Katba kadawa ya kajing day bat kajing long balapan krek na kabenta kajing keren ka US kala pelong ya kajing le ka bompen I ha kano karukom ya kajing long khia ha ka babot ya kajing day ula penrap da ka bakhot ya kajing khangdam jong ka US bat kajing kurup ya ki lingkit mar kijing penkhen basai ya kajing senget thma ka Iran ka ong ba kajing khang bat jing her thma jong ka US kala penkhen ya kajing ete kular ka ba artayo kepala bu ban kutno ha kamit jong ka sengi balang bat kala berngem ban pen pipe kala kat bau trom wong bakateran kala pen ken ya ka jing sengat ma ha ka duriau Hormuz ka bakong san pha ka bala khanglut ki jing kentho persya ki labu ya ka jing artoten ka pathmai ya ka jing thmu ban pen kutno ya ka thma ka balas dang da ka jing her thma jong ka US bat ka Israel ya ka Iran ha ka step jong ka ar flatrik u Februari kabala penyap ya undong yalam bahak lidu jong kari u Ali Khamenei ngiterwa ya ka del ka bahok ka badan jing mudbha bat nga kerman bang kinshim ya ka laong utrom ha ka jing tho ha ka social media ka dor jong ka umpnyang kalakiu bha ha ka sengining kong namar ka jing ting baki jing ele persya kila ban sedang biang ha ka thma kabala ne da kita yo hadin baka Iran kala khang biang ya ka Strait of Hormuz ha ka tayo bakot hadin ka jing plibiang lengkot jong ka sengi palai kum ka jing itu ya ka jing sengat thma ha Lebanon kublai sibun